Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. To kadak tu ong hani kadukot ke bakat lai ngan bu ya kerenti haulo bat kan long kadak jong ke jutang ha peneng jong ha bat ke partai. Hakani ke episode ke bementa tu ngin yak mi. To ni ni to ka jing thung ya ke briso to ka kumbo julong tu mo. Ki bri sunat hi bani di muso ti ni ong bu di ru nak umso wan bat ula bu ai. Kiju perkhat kata ka jing di umso ta pun bu ai brio. Da shu sin perkhat nak perkhat jongi menta te kadai bi ko umso kam dei ban kan poi shudu ta jing pan buat nomor ke ka kiat na ba ki shet ki pan kam yu thian te hang ni thung yu briso bam so no buat ngam la ban Sngewthuh Yam ta kan long kan ni ka jing tho ni kala ban long ba kat haduh unua da poi sa ta ka jing bu ai kam dei ke batang sisnam da kan ka jing rap briso. Kam dei tang maria rap ubam no bu ai. Kala ban simpor kambun senam. Namar kani ke jing long wine jong kani ke umso grip. Ke dei halor jong katu ke jing bu senam kan. Katu umso sebab ta ban pendap ini ki bniah ki berkhiang. Temot pilih aku menu setai ia katu ko umso grip hadin kila ada knyot ya ka. Te ban pennek slam ki ta bat ka ngam. Tik sabu ki khara kandau kan. Tekat bedang bun ki bniah kari ke basit temut kadang hejen ha untuk ko kadang so tu ko kham long ska sepo kham ben ti haba kidi untuk ki haman khle ada kim khle kemut katu ka bor jong ka tu ka ngap nang tu kemut ka penlong khor ya katu ko umso kan ti dengi di bi kem tu temut ka tre kan ka pen buai ti ka tu kata kan di ke jing buai ke banyer kat dor kat thiat kata te ngi bom yedi ngim datip bagi bom ya dan benta bakiat ngim Sngewthuh kata dan Sngewthuh baik kanu ka kenja umso hi dadang i khle ka bat ke sini na bu aslam te bu ai buat to ka ai ka ba don kam hang ni ngi ka long ba ngi i ya kadak ka baningkong jong ka jing kta jong ni ka bor jing di ka ba ubri lo da pikir mun bu ai no ka yo no bu ai ni kong lam hang ni hakot ba bi nuwa ba buat yang kong ni ka bunyi kalau ni te kata long sisin ba ubri bu ai tip shu ya karan kerem jadi pe yang ni ba ulasya lingkhut ya pedeng ke hingjan ju ka ba ikren sipang jo ke hingjan di ka katen bet ka ba ya ka jan lor kisna da kini ki snyu blang te ka jing khan jo ki du snyu blang kalong kum ni ba por ba slap usnyu blang kham sngat udai ka makan numrung sipo te porship da kusti ka ai le ya bang tama to kada kalong kum ru ngi ya kata ka jing kta jong ka jing di kani ka jing bu ai ka pelong yu bri bu tip shu di don ka kum ru kata kalong ka ba ni haban bu jing mun na ka ik ba tho ni mo ka ba but hadin yang tu kalong ba uham ubuk pa ukanan ulai I ka jing lingkhut ukpa jung ba ulai itu haki baru armut ki hinmen jung shabar hilap em ni menta hang thi ning ong ya khen gum tu ong syam ni kong ham bar u japhet di balai te kun menta ba ki tu ki armut ki kala long ki hinmen uham long khadu man ting la ong menen fi ni masdang bakar kombu ni kamut ulu baning kong no bar no balai kamu slong ki khun ki jung nuwa tekat ka ba wan ka jing mut jung tu bu jing tho le hini ba de ka shai ba u ham du khadu di ba khadu to ni fi long panyu I ya ka jing ning khut ka jung kupa so ada ke jing bu bai trenti ka ting jung blai ka ba long kiar kat bala em ka ba pet ya ka ran kerem ka jong nu kai long ki bahai ki jung ni ki bahaswa ki jung kamut ka de ki benta ka ba ken wit ka long ka badan buram ne ka bom dei ya phi yang bangin sim sting ka ki bangin jingo ya ka te kaning I bala khang pan bu sedang ne pipet ka jing long ka effect ka jing kta jong kata ka jing I ka jing lingkhoi ka pelong yo uni bala ketik I jing mut jing khat aga jaka bandai ka tei ulik pur khana chawe kalong ka bor jong kata ka jing I kata ka jing lingkhoi ka mut ka don nakawei pe de kom kata kan chi we to ngi jakran be kum kalong ha ni ki por ki jong ki bo mentamo tharai menta kum ya kan ka jing lingkhoi jong ki brio
kiba hak internet kibalai kata Hmm. ti beli kibri ki sakut hak jing berai bukum gitu atau kemdai hi baka ketik wi jemut berkhan Hmm. Hmm. ke baki sisin baki langat aki bukum gitu kemut kesem sitam ki bri baki kenat Bagian lain. Kamut kani jing kai nang ni kalong ba kam dei ngi ban pe ya ka jing leng khuit ka jong nur jong no te ka asto kata ka jing kai ka ba shai ma namar ba kani ka ketik ya jing mut ban ku apet shu hoi nai to hang ni te hakani ka jing ja ni khana spang ni khun no wa uni khun ka do ham la i ta ka jing khuit ku pa hoi ngamut dorba yo ka dei ka kanja dustur yu ka ba dei u ban kata la ne ban shim ka jan ban tap te ka dei ka dustur yu te bu ni thu ka men ngin ya sta kata-kata kan lak balong hmm nomor sisin bi i kedu kanu hi ka bade hi jing khut hi ka ba banum pet tap ya ka hmm kalong uni u ba pen pa kan ke jing khut udan ka jing mom ti bari ne hmm ka jing bu ai te u ham udan kalat banum li ethu skin hi bai ndai ban tap ya ka ban tap to kidan ki bai pede ki jing batai ki ba persyang ya kaban keren nak wei pada kaliang bat kata kalong kaban num ya habat kan ni dengan chuang na mar boyo kumnur ni ya Pule ki jing tho aki internet ni kita ki ba don ki jing batai ki ba ong ba kan ni ki jing i ki jong ham ya ki jing khut ki jong pa kemut ba ham usong kha hila ka jong ka kemi ti kata takala ya than ngin kam ya so nama kidon ki ba persyang ban penrong nang ta ba ka kulsor ke belong situ teng ha ba ki keren spanyol ta ka jing khut ki jing i jing khut kemut ba ulet ban Syongkurim ya ka kami te long kaya than haniam dan ti long lada kumnur ki ba ya pet kan ki program ki ban Pule ki bakum kita syukan taj be ki bakum kita ki jing ya thu kan tandai kan dia ka keren be ya ka bor jong kan ki jing ning khoj ka ba habang yi tongin set no tang mangi ke le tempur ka ni pur suai ti phi ni kan ka dekhot ka bar pulai usyam ba uja phet kila shim ya ka jan kup ba kila ibu ya ka halor ki terpeng jong ki baro ngut ba kila ya dadien kila ya tap ka jing ning khoj ku pa jong ki ba ya ki khmat jong ki kila pan phai dadien bakin om yu i ka jing ning khoj ku pa jong ki kita ya dadien kalong ki burom ke burom long kata kalong ka ba sutunat em ka ba ka jing long ka jong ku pa kim that se bar ke ka ba uham ba de pan sawah to ngi jam be khmat mo to ka bar ku saw bat unawa ula kendet no na ka jing bu a jong bu latip ke ei bu khon khadu jong u la le ya u te menta ka ei ki bu mi nang ni ti ula ong kitu na do kitu khat ko war pusan hadu ko war penyo kitu ki hab ak pu do jong pu trimo long bala tim yu kanan unlong umrau jong ki mrau haki hinmen jong u pad ula ong tulong bala kerku yu syam do trai uba ublei jonga pad ukanan unlong syakri jong u ublei un pen krau yu japhet bad un syong sa haki ying jan usyam bad ukanan unlong usyakri jong u kawan ka jing tim ne jing tim kwa om direct ya khun ya kapateng jong u tim sen jak kapateng kapateng kajing kata jong kaso kajing lik pet jong kajing lik ya thu jong ya to kata kajing yu i kala muslong tang bosi tang liak hmm handai ke ai ka ba ja burom tan kalong ba ra khana hang ni nga i ngumala besut ya kawai pat ka khom perkhat betul mane sakmat ni yong ma ka tu ka jing long jing im jong no wa ha ka jing dei ba ublei kalong ka jing kerku ki peteng ki banwan bara nei boli no kerku hang ni pan ka jing le ka jong ni u ham khun jong no wa tang mo shu i jang ning khu jong pa ba ya thu skin man ka panwan ka jing tem tang i un rei ka peteng một ngày kini ki artli ki jingja kalong ka jingkai ko khra wa yangi kalong ba ni hap an perkhan kham tam kum ki samla ka bang ya chkhna ka jing em ba yo ka ek ka pangile kalong ka jing tem ki banang wan dian ka jong na ka sengkai ka mi ni ti ka wei pe ka banyarap ini hang ni kalong pa kani ka dikasin ka baning kong ka bang yakendo ba ukpa ukarku lani utin ki khon ngin stang yo Pule shu haki benta ki kham shadin ibat la long hi ka benta jong ka culture ki brio
ki bagi kipa ki kerku ya ki khôn kerku ni kitim kat baja kat orang dia ni longi iba u kham ule ndai sha tim u kanan ndai le kupa ngat ki khun kataru kata ka jing tim ki kentin kila te umrau jong ki marau me tong marau jong ka kerdan ka bala ha ka to juk ki bri gedang iri marau ku bala po sebab palat kan ta ka jing ringkat kerdan kata ka jing i ka jing nukut ka jong kupa kemut ka di ka bala po na po tama part yang kriat aku ni ke di solak mudur kan to kemut ka tu ka jing long ka jong kanan ni iba ki kentin jing tim ka jong unua ki beteng am haduh benda poi sekhana ki kham sedian la kila long mana ka jat benriu ndai kini ka jing tim kan ne kadon ke jing sno kalong ka smo shirkai berkata ka jing dei shiyeng sisem menta tengin ada pe ka shiyeng sisem ka jong adamat ke im menta ba ni kan kalong yeng long sem jong u ka jong noa te kali poi de kum ni ti bakadon ba de kan ni ka jing tim hung ni amla ba de ban ong balei ba kanam dan hung ni kadan nomor ki don shibun pada ki we ki benta ki ban sakran ya dia na im ba ka de ke jing ja ba persyar sto nas dang ka yeng jong wa ka de ke yeng ka ba Khublei la ni ka ba yo jing ka khu ha ka ba kut jong ka de ke pen pa ka yeng ba ngat nan plak ba tin nan ni ka teng umrau jing umrau na im ka don ke jing persyar ka we kawan biang katu ka jing perkhat ka do nun jong ubrio ka tin adu tak semla kan ti hung ni ba utau ba hok ba Khublei utim kalau jong khun tang la bar ka ni ka ba nyukor kan buram khat buram kan cepat buram ta poi tu ar khupra khnai mo ni to ar khupra khlam dan yesu hi ka tu shi thu ba hadin ke jing slei unwa im salai spas nem lai spas en po sai thu tu ba kisngi baro jong nuwa kilong baro khandai spa bat san po nem ba hadin kata te kani ka ya bisa ka tu ka wei ka session ke wei kren chipang jong kitab jing kha ta pun ka ta ti haduh hang ning sutnat ba unowa na katai ka pateng jong katai ka pateng ka bala sya penjat aka jing sli katu ka jing da perta khandai spas nem hau nuwa kadang don empat sunat khati no wa habala penihari ka si spar pos nem to kai ke ba ngiyo hang ni kalong la keren sip hang jong nuwa to ngi lai pe mnek to ko jutang kum tu hadu ko dekat ka bakhat nyo handai minta pada nak ni dekat ko bakhat prata te play i ba ka jing wan dut jong kalong ying long sem ba ya ka buram ka jong ukpa ni nem dei ban that ya ka sabar kan ya ka jak buram yang ka to ka jak buram ka jong u nowa kalong ba u bu ai me til da ya kata ka jing long ka jong u nomor tip syu iladi lada kata kalong ka khubor ni that buram ba de sabar lu jong kpa kalong ba kala shibun kan ka dei ka kamram ki khun ban ri la ka buram ka yeng sem ri buram ki pa long dai ka banda ka bala kata te ka wei pade ka bangyo ang ni kalong iba ka jeli jong im ki brio kamut ki bashwa ka jong ki don ya kan ka ikhtiar ko beli ai ki simpen do bakin kelku ki khu kamut kadai lu ko jing kai ngi samla ba imat na kani khana kalong ka ba koridor bat kalong ka ba dei biang ada ira ke jong ki khun in kur khu do ka jing imam man sa kam shim dun kam long go ba kala tenga sai pastor ngi apoi sha ka benta ka ba kut jong lo no khandai so kumen ngala ban ekran ka tu bun ki eng yo ekran ba Khublei Shibun sai sien Khublei phi ki parlok ki ba page ka T3C channel bat ker pang ru ya phi ke subscriber baro ngai ka jing page jong phi ne program na ko ga session chwai pat na ko episode chwai pat phi yo shibun ki bat Khublei jing sha jong phi te ngasupan kan ma i khana i beret dang i ret ma shang hi ongom ne de i simple liang khwai dok ha ai khwai manga te mun mang ni shkhmat ling bang ni program wa dang i simple liang sim dang tu phi nya kan mau te ga jutang ka Khublei wa te ba ubrio ba on penjat ka perthai jiunom haduh benda wai da ko Khublei Shibun Khublei Shizango